Ka jingïai bteng bad ka jingpynthma jong ka Russia ïa ka jinghiar thma ha ka nongbah Donbas jong ka Ukraine ka la pynlong ïa katei ka nongbah kum ka dujok, la ong u President Volodymyr Zelensky, bad u la kynnoh ruh ba ka Moscow ka la nang pynjur shuh shuh ïa ka jinghiar thma bad ka jingthar bom ha kylleng katei ka nongbah. Hadien ba ka la pulam ban thombor bad ban knieh jubor ïa ka nongbah Kyiv, naduh ba ka la sdang ïa kane ka jinghiar thma ha u bnai Rymphang, ka Russia ka la pyndonkam da ki bom bad ki namding kiba khlaiñ bor, bad ruh ka la phah da ki hajar ngut ki shipai na ka bynta ban pyrshang kurup ïa kiba bun ki bynta jong ka nongbah Donbas kaba kynthup ruh ïa ka thaiñ Donetsk bad Luhansk, bad ha katei ka jingleit hiar thma ha kitei ki thaiñ, la ïarap ruh ïa ki shipai ka Russia da ki kynhun ïakhun pyrshah ka sorkar Ukraine. Ki nongshun bad ki nongklun jaka jubor mynta ki la sdang ban nang pynjur shuh shuh ïa ka jinghiar thma da kaba thar bom naphang ïa ka nongbah Donbas. Mynta katei ka nongbah bad ki thaiñ kiba marjan ki la long kum ki dujok, namar baroh ki jingdon jingem ki la shah pynjulor lut, bad ngin ym lah ban pdiang ïa kane, la ong u Zelensky. Shuh shuh na ka liang jong u President ka Ukraine u la ong ruh ba tang ha ka miet jong ka sngi Palei ki la don 12 ngut ki riewpaidbah kiba la khlad na ka jingshah thar bom dusmon jong ka Russia, bad kiba bun kiba la khlad ha kane ka jingshah hiar thma ki dei kiba na ka nongbah Severodonetsk jong ka thaiñ Luhansk. Shuh shuh ki shipai ka Russia ki la nang tur bad nang pynjur ka jingthar namding sa sha ka thaiñ Odessa kaba don ha central Ukraine, bad mynta katkum ka jingïathuh jong u Zelensky, u la ong ba ka nongbah Donbas ka la shah pynjulor bun bah, bad ban tei biang ïa katei ka nongbah kan long kaba shem shitom. Kane ka jingleh jong ki shipai ka Russia ka dei ka kam runar, namar ba ki kwah ban pynïap bun bah ki briew katba lah, ban pynjulor ïa ki ïing katba nang tur sha kiba bun ki nongshong shnong, bad ruh ban kurup katba lah ïa ki shnong bad ïa ka nongbah baroh kawei. Shuh shuh katkum ka kaiphod na ka tnat ïada ri jong ka Ukraine ha Kyiv, ka la ïathuh ruh ba ki shipai ka Russia ki la khanglad ruh ïa ki paidbah ba kin mih na ka nongbah Donbas na ka bynta ban phet sha ki bynta ba synshar da ka Ukraine.